Sa isin man ka por ka mamantang ay kublay fi iway puay baro haga kerteng ka batyang tam ka badon bor tam ka jong Jesus Christ unong penem ngadap da ka jing so yo blay ba sa isin pat ngayo ban ya kren biang bat pi haga ni ka sngi ka bamanta ay kublay fi ki ba pet por men step por men sngi por miet na kanon ka por na ay kublay fi iway puay baro haga kerteng Jesus Christ bang adap da ka jing kemen sa isin bang ngayo ban ya kren bat pi kam tam ban nganyo ban hikai na ka ktien ka jong blay ya ka ba ngangai ka long jinger khu ka jingmen to ya pi bat kani ka ji kai ka ni ka sngi ka ba kwa banwan ra ka long namar ngala ji osngo ye ne ka jingkli ba ki briu ki kli ki ong kom ni kumno ublay wa bha ubret ye ki briu shedu jok kumno ublay wa bha ubret ye ki briu shedu jok badeng ta ka ni ka jingkli am ka penlong ki brio am ban keli shisha ken shisha komno la dau blay udai wo bha un bread ki brio shudu jok la dau dai wo bha da baro mo ushu map la ka map bet but un chpun poi la ka poi bi shabeneng la de pop kan no me lay blay un map bet baro ki ya poi shabeneng pi kani ka jingkeli am ka ba pen kulmar bhai ka jingmat ju ki brio ki ni ki sngi ban ong bet la dau blay udai wo bha kumno ula ban bread ki brio shudu jok kwa ban ong fi ni ka wai blay ubha kwa ban bread ki bri shudu jok ang pe ndo pasdang na kaktin ka jong blay namar kani ka kentien am ban keli ta kani ka jingkeli hi am kam dai buwan na ubrio ka dai bit ka bawan na syaitan baga dai ka jingkeli ka busan yi ulakli na do nang kong ha ka per eden balada fi pe ka kentien ka jong blay am udai busan udai kusut ubakeli ya ka im baru ong kum ni ladang puli na kaladong ka balay Genesis kot ka basan no ong kum ni namar ublay utip ba ha ka tagasgi bapin bam na un sa penpet iki kmat jong pi bat pin salong kum ki blay ya ka bantip ya ka babha bat ya ka basniyo ka bamut usoitan ong pe ni ublay uday basniyo umday wo bhala da uday wo bhla un jinala sha pi ban bam na ni uding ya ka fin tip ya ka babha bat ya ka basniyo bat bapin long kum ki blay ublay kwa pin long ko mau ding tau khang ye phi ka mat la ye phi sha ye phi kom ye phi ba phi de ki marau ki jong ublay de basneu ding ta la dau dei bo bha jin la sha ye phi ban bam nau niu ding kata ka de ka jingkli ka ba syaitan ukli baru ajubab hi ma uru ya ka im hadu ba ka im namar kam da sung thu bhai ka nong rim kam da sung thu bhai ya ka ta ka jinglong jong blay usoitan ula pengop ya ka hado ba ka da bam yo tau so bat ka da le pop yo blay kala pen bam lang yo tengah jong karu mat baro kilaha haga pop balay baki hap haga pop namar baki kli ya ka jing bahaga jong blay ki arta tien ru ya ka ta ka jing bahaga jong blay kani ka jingkli baki breu ki kli ka ni ka sngi la da ublay udai bobha balay ubret iki briu shudu jok lada udai ublay bo bha shi sham unum bret kama uni ublay ba bible ki thu ba bret iki briu shudu jok udai ublay ubasneu udai ublay ubasneu fi syaitan pen kala khongpong lut ublay bo bha pen kala sneu pa jaladi ubasneu pen kala bha to wan ra ni ka dur ka bha manong dei tamanga kan uba so thu ye pi dei tamanga kan uba don ya ka ta mo ka jing it na ka mata jong pi ya ka bang kwa si sha bapin tip ya ka jing si sha bapin yo long kita mo ki briu ki ban long komu blay ano ya ka jing si sha ka im ha ka jaka ban long kum ki blay ka kalalong ban kamrao ka jong syaitan ushat kala plak syaitan bat hangta ngiu i baga jing im kala bakla i kan mau ni ka wai ublay jongi udai wabha balada udai wabha kwa baga basniu kan ya don lang batu nadang ipet ya ka jing im mo jong niu angel rangba niu Lucifer bla khot ning kong yu ulur shai kat ba udang don batu blay shakri blay ka biang baru blay di babha oi ma uru long babha ki don lang habneng anda ya ka sngi bala shem ya ka ta jing sniu la shem ya ka ta jing arsap ya ka ta jing le persha ublay am hangta hi udekhat bi ya ka ta jing dai bat kum ta la penyaklat ya kata ka jing dai ha kata ka sngi ublay kwa namar udai bo bha kwa baka basniu kan ya don lang haga sngi baka em baru adam ru kila le pop
Ublay upendekut na senan ya kata jing dai. Baru haban be no iki na kper. Tang ba kan mau ne ka wei. U klembe teli iki. Uda ai iki ya ka jankop. Bakin kop ya kata ka jingleng khut ke jongki. Uda penyap ya ka ni ka merat. Bada kata ka sni uda penpong. Jan yaki bakin lat na kata ka jingleng khut. Hang ni ngi ishwa ya ka jinglong ka jong blay ba ulong ubabha. Fi nado ka sngi ka ba ubreu le pop am. Ubreu am umla shute ban long ubabha. Uni ublay jungi uday ublay ubabha. God is good but kan maru he is a God of justice. Uday ublay ru ubawan ra ya kata ka hok. Today ta kwa ban ungi fi ka ni ka sngi ka ba menta. Haba ubreu la klat na ublay. La penrem ubreu na mar ka pop. Mdei ba ublay pa ubreu ban le pop. Nay namar ba ubreu la ka ngo yu syaitan badeng ta ba ubreu la le pop. Pada ba ula le pop la dan ha ka jing penrem jong ka pop. Baka Bible ka krenshay ka ta ka ong kumni ka ong. Baka bainong jong ka pop kalong ka jingyap. Ka bainong jong ka pop kalong ka jingyap. Ka bamut ba ubreu namar ka pop uhap banyap. Ublay umman ban berat yu ubreu syadu job. Ublay umman dalay ru ba un penrem yu ubreu. Hendai namar ba ubreu ula pen kelas niu no yu ublay. Ban pen kelong bahai yau syaitan. Hang taken kawan ka jing penyakla. Haka sengi ka baka im ka mutur ba ublay udi busniu am. Ban tharai ba syaitan udi babha am. Haka da sengi am. Kalat kut ka jing aday. Padai ta ka ni ka pon ka kwa banong. Lada piong ba ublay uday babha am. Piaban sutu ini gawai. Ba kababha kamla ban yakle bat kabasniu. Ublay uday babha. Namar bangi kum kibriu. Ngila asniu te ha ka jinglong. Ha ka jingmut ka jing perkat. Lada piong nga klem le pop. Lada nga di ubahok. Nakwa abanong ifiyam. Pi sya syukur usaitan dah. Usaitan u klem le pop tanadu dang rit. Film to, film team, film le you know comes new, film klim, film aurea, kum no bo blay ong ye pi pop, pet ukli biang kata ka jingkeli. Upen arta tien dia fi, film le di kana kono kum no. Utau blay ong ye pi pop, udai blay was new, bo ong ye fi pop. Ublay sya udai was new, ban syuken no ben ye fi, hindai kwa ban ong ye fi kani kusngi. Mdai hadu bangi le pop, bangin salong pop. Henry ngila don lupa haka condition jang ka pop. Namar la kaya ngi bat la pun ngi haka pop. Ong gaktian ge jong blay. Malada ngidang imsa haka ta ka pop. Ka pop ka babel ka ong. Ka bainong jong ka ga de jing yap. Bat kan mau gini ka way am. Uji suru am ukwa ban kedup te. Ya kani kasnong ka Jerusalem da. Ukwa ban kedup ya kani ka Jerusalem ban pen im ya ka. Bat banyada ya kayam kumba kani ka siar ka kwa ban kedup mo kani ka kemi siar ka kwa ban kedup yala kita ki khun siar jong kan rei kimman de ka babel ka ongkom ni ngi pli no Matius no bar pula kani khot la punyo kong Jerusalem pa ka penyap no ki nong yathu lopa bat ka balan thamau ya kita kiba lapa anga kano sin ngalakwa ban kedup yiki kun jong pa. Kumbaga siar ka kedup yiki kun jong ka hapo ki thap niang jong ka pite pimman hakmi ya ka ying jong pi la ino hapi ka ying ja. Na mga ong api pinam isu yang anadu mentatat nda pinong long bala kerku yaw ta bawan haka kerteng utray. Pi ujisu ukwa ban kedup ke Jerusalem. Hendak ke Jerusalem kam kwa te butrai un kedup. Ban ka kentat yu. Ban ka sanar pna yu. Pi ublay udai badap daga jingit. Udai ublay babha. Ukwa ban kedup yiki nong pop. Hendak di nong pop hipat ki bang kwa bo ublay un kedup te. Pitip na mi kani kawai. Nada fipet ya ka ktin ke jong blay. Jisu ang simlawan. Ban penrem ya ka perthai. Dai bangan penim ya ka perthai. Namar ka perthai am kala dan lupa haka jing penrem.
Ublay kwa ban kedup inong pop tak dawang ngawan nakabenta kita ki bahok dai nakabenta kita ki pop te knang bangan yo ban penim ki dai kita ki pop kim tre te ban pediang ya kata amar ki tharai bit bo ublay di wasniu usoitan di bobha kisha aga jinglam ler ke jong soitan ban nget ya kata ke jing syukor ke jong kaksin ke jong ublay ka angkom ni dang puli yones lai de khot khat nyo so do khat riu ter ka ong ba blay i kata ke perthai ka ba ai ti no ukon ba kamar we ba we ru ba ngai hu nam jat shu an reu nyo ka jing em bam jikut na ba ublay shim la pha ila ukon cha ka perthai ba on pen rem ye ka perthai hin rei ba on pen em ye ka perthai da utaw ba ngai hu on pen rem rei taw ba ngai ula rem lupa na ba shim la ngai aga kerteng ukon ba la kamar we singap ba ka ni ka khot ka ba khandai singap ba ka ong kam ni kini tika long kata ka jing pen rem maka jing shai kala wan na ka perthai but ki breu ki it kam tam ya ka jing dum man ya kata ka jing shai da ba ka long bom man ha ki jing le jongki fi ublay u de bo khu ublay de bo hok ublay de bo bha ba ka ban ong fi ba ka bom hok kam la ban rong shi hima ka jong blay ka bom khot ka nam la ban rong shi hima ka jong blay kata ka basneu ka nam la ban rong shi hima ka jong blay ta ding ta upha ilo jong khon ju Jesus Christ ya ka ba unyo ban pin khot yo ta u bangai ya ka ba un pin bha yo ta u blasneu ya ka ban pin em yo ta u balayap ya ka ban map ya ka ta ka pop Henry kum ki Jerusalem ka pet jingai pen ban kum ta ki nong pop ru ki pet jingai na u Jesus Christ pading ta namar bulawan u kwa ban pen em ru ki pet jingai what cannot you blay u blay de basni ban bread ki brew shu job dei bo blay u sni ban bread ki brew shu job ula play kalenti ula ai ka opportunity ula play ka ni ka lat bo ei banget ha u unom jot shu lang ba u khon u ei banget au Jesus Christ unom jot shu re nyo ki jing embam jikot na ki brew kim pediang yo Jesus kat ya kata kalat kat ya kata ka opportunity tigi sa ha kata ka jing pen rem bat namar bala ai ya kani kalat bat abakim pediang kat ya kata kalat ke bau bleu ai fitip ke jing bitar ke jong bleu ka sa halor jong ki ka babel ka kren shay kata ka ongom ni long balahi no yones kani ka dikot ka ba lai pun riu ko ong utaw ngai au khon udan ka jing im bam jikut utati ubam ko ngo yo khon onom yu ka jing im rei ka jing bitar ka jong bleu ka sa halor jong u mdei bo bleu bitar ya unong pop u bleu u bitar ya ka pop aku abang ong fi ni ka ski kam de ado fi de pop is long pop dei fi dan lupa ka condition jaga pop ada yang ta kumunong pop sngau tho ini ka wegi don kam yunong pen em si sien ngiyo yu jisu kumunong pen em ka jingyap ka jung ka ding phana ka batang si sien kala biang ka snam ju kala sat ka pop jungi ka pen khot ngi ka jing em yangi pala dangi ngem ngai idang sa aga pop namar utrai uklam yo ban pen khot uklam yo ban pen bha uklam yo ban pen em pi sa pop bala pi yap wa kan no iblay wanam kan no iblay bos ni bret ngai shu jok ndai kan no iladi banga ngai mangahi ubo penlong iblay wo bha ublay bos ni ban penlong yu soitan bos ni bon long wo bha pisha aga jing syukor ke ju aga jing lamler ke ju aga jaka fin pediang ektin ju blai fi bo jikli pen ban yu blai aku abanong fi ke ni ke sngi wat nam keno yu blai la da fi poi shadu jok wanam keno yu blai namaru blai la play ni opportunity la da fin pediang am ka jimitar ke jong blai ka ya sa alot obri o ngala IT la ka jong jingem ngala sha stom nam ta jong phi ngala i ka beneng ngala i ka khat ke jong ngala i ka buram ke jong ngala i lut ngala pentil lut nam ta jong phi ngala sha stom na ka ta jong phi ngala play ke ni kalat pada ba phi pim tre le kam no ong blai ka ba khat do ka long shadu jok tading ta ka babel ka ong la nga play ke ni ka por Lukas nong ko bakhat ar ka khot ka ba san ka ong kom ni henry ngan maham ya phi yano phin shipting tu shipting yuta bahadien ka ba ula peniap udan ka bor ban bread hadu job shipting yo blay udan ka bor ban peniap ban bread hadu job kumbau blay un sa bread yo soitan yo tau marat klau bat yo tau nong ithu lupa lam ler
un berat ru ya kita kiba kongo ya usoitan kiba penlong bahaya usoitan kiba penlong sniu ya blay kiba kena ben you blay kiba kena bahaya usoitan ublay ubitar bat kumba ubret usoitan kumba un berat ya umrat klau bat yu tau nong thuk palam ler un berat ru ya kita ken kibom syeptieng you blay Tadeng tau Jisu ong henrei ngan maham ya piano fin syeptieng Jisu dong ngan maham ya pi tu syeptieng uta bahadien ke ba ula peniap udan ke bor ban berat syadujok sisang ong api tu syeptieng ken ya uta syeptieng you try Tadeng tang kwa ban ong ifi ni ka sngi blay pun sngo but ya pun sngo yang ni ka kubor na ka sngi shi ka sngi amar ka babel ka ong kata ba umman ba koy ka men sim kan jot no umman ba koy ka men sim kan let du jok in nariga du jok lapen kre naga benta soitan biki angel ge jomu henra ya kita kiba sarong ya kita kiba satar ka men sim kita kibriyo kiba lemeng kita kiba mengen ke jaga ga joki kan long ba aga pung gading udai ubler ban ber anta ba khin jublai ga ong ni kata ma la ngi pulir ga ni ga por na ga jimpin pal nong ba arpau de khot kat san ga ong ti jari bom shim la shem bala tho haga da kitab ka jing im la bret ya u shagata ka pung gading jar bom shim la shem bala tho ka kerteng ju kitab ju ka jing im la bret u shaka pung gading tadin ta ka ban ong ifi ga ni ka sngi ka ba ka por ka dang don wat ai ba u ni u saitan pun king clear ifi ni u nyalam baklai ka jing mut jong phi ya ka ban pen arta tien ya ka jing bha ka jong blai tading ta u blai long ba bha ti la fi kwa ban don ba bha fi ban yo yu Jisu u bolong ba bha la fi kwa ban yo ya ka jing em fi ban priang yu Jisu na mar Jisu ong along manga ka lenti ka jing sha ba ka jing em de ong ru along manga ka jing mi pat ba ka jing em de tading ta la fi kwa ya ka jing em fi priang yu Jisu la fi kwa ban don ba ta ba bha fi ban yo itu ba bha Jisu ong along manga nong ap lang brat ba bha la fi kwa ban don ba ru blai ba khoi fi long ba khoi ban yo ban sai da snam ke jong trai ya ka ba fila ban long khoi ka jing le ba ka jong phi ka long tak step jot ka long shisha tang ka serdap jot khmat jong blai ka serdap jot ne ta ka serdap tingit ka ba se ka kham akor ban ong ka de ka serdap ka ba ki kan thai ki ju pan kam ha ka por ba ki poi banai ka long kum kata rangi pet na ka translation rangi pet shisha na ka ta original meaning kadi kesedap poi benai jong ka kentai kalong bom khoi ado kata kam tam haga tradition jong ki jiu kijing le hak ka jong phi kalong kum kata kesedap tengit blame kar khui fi ne singi ka bamanta but what sha sho ko saitan un phon ni phi shukor phi un penchayong ni phi wa nam pelong yu blai bo bha blai besniu ban ong bo saitan bo sniu ban long bo bha wadam sha on pen kala kompong ke jingai ke jong phi ini dua ini ke por menta trai nga ingo ime ko pa bang yo ini kala ban pen soi ka tien ke jong me sa sien ha ni ke por ka menta dua inga kerku trai ni ki kon ke jong me bat abakin pediang ime ko trai ni ke si shau man simbo ko un sil ke jingai man simbo ko un chan sharp ye phi pin nget chi sha na do menta ke si Baklam Jisu pinamla ban yo ika beneng Jisu ang along mga galenti ka jing shaba ka jing imdi bomdan bolet chok pam dan bawan chok pan re tang danga wang Jisu rublay siya ulang babha urba do kata IT lang jong ka jing im ya ka bon siya yap na menta kinong pop utaw banget utaw nong pop u banget lo yo ya hok ka jong blay uyo ya ka jing penim utaw banget lalu le hok kan nok noru kadai tang ka sertep jot akmat jong blai kadua yang ka kui vinga ne ka sngi pishimi ka rai ka badai ban ngai batur penchong nong rim bai aldi ka ktien ka jong blai pule ka ktien ka jong blai kadua ibu try nong ai bor fi hallelujah hagar tenga jong Jisu pinang yo bor ban pule ka ktien ban champang ka ktien ban song tho ka ktien ka jong blai banang san na ka ktien ka jong blai hagar tenga Jisu ngadua Makano ka jing syukor, kano ka jing penartatian, kan ria, ada fin yang scam, hagak tian ka jong belai. Hagak tengu Jisu ngaduai. Amen, but amen. Amen. Try na ka kui fi, yang scam ka jinget ka jong fi,
ia me sni ki ba khadu ya ka ba ka jing syukur ka jor hadu kata tran ker kui fi boleh sibun amen But ban sha ya ka ching ya ba ka ding pna ban u da sha Akan ni si try wall. But on this day, he says, Ngan penyeng ye pi ko ko. "He